Ke step ke babha, but ke step ke bakmen ya pi baro ki parbengit ki bapet ya kene ke channel jong ke Good News TV. Sa sien nga shim ya kene ke lad ban ai U Blei kirpang ya pi. Lembat ya ke Jingiaseng jong pi. Ha ke kyrteng ke bathiang tam ke jong try bat unong penem jongi U Jisu Khrist. Ni aingo ya U Blei, pula iarap ya lam mingi ling ba jong kene ke tayo. Ban i duai sa sien ba kene ke long ke step ke bangin mat ya ke jingkerku ke jong U Blei. Ka benta na Ka Ktien ke jong Blei ya ke bangakwa ya ke ba ngini perkat bat ngini puson ha kene ke step ke long. Na ke kitab ke jong Joshua na ke lenong ke balai ke dekot ke baningkong bat ke dekot ke basan. Ka Ktien ke jong U Blei ke ong kumni. Ti u Joshua ula kia dang step bat kilai mi na shitim bat kilai poi shaduh ma u bat ki kon Israel baro bat kila syong shua hangta ki saringkang shashilian. Kadakot ke basan ke ong. Ti u Joshua ula ong haupat ba. Tu penkentang yaladi namar utrai unsale ya ki jingpala hapadeng jong pi. Kapang jong ka devotion hakini ke step kalong. Syapang ka jing penkentang yaladi. Ka Ktien ke jong Blei ke yathu ingi hakini ke step log be iye. Kani kadi kapor hakaba u Joshua ulong unong yalam bigi kon Israel. Bat kadi kapor hakaba ki dangpen kre yalade ban ya chashiliang jong kawa Jordan. Ka Ktien ke jong Blei ke yathu ingi. Bat dang step u Joshua ulaki lem bat upai lam Israel ban pen kre yalade ban ya ling ba jong kawa Jordan. Hakani ke lenong ke balai. Habangi puli ke Bible ni Shem. Ba U Blei ula ya ki jingbata ya ki kon Israel. Ya ki ke baki ki de ban le. Hashwa bakin ya ling ba jong kawa Jordan. U Blei ula hang ni ki laidli ki jingbata. Rai ka ne ka wei ni ki jingbata ka bang akwa ya ka ba ngini puson ha ka ni ka step. Ka jingbata ka ba kodor ka ba U Blei ula ki kon Israel. Hashwa bakin ya ling ba jong kawa Jordan kalong. Do penkentang yalade. Haki wei pat ki kintien ngila ban bo. Banginam la da lele ban ya chi shiliang jong kawa Jordan. Lemda pipen kentang ngeladi ong U Blei. Haki English Bible la pendon kam da ke kintien consecrate lani sanctify yourself. U Blei u ong yo Joshua bagin ong yaki kon Israel. Bagi day ban pen kentang ngeladi. Hashwa bakin ya ling ba jong kawa Jordan. Lada ki ya klem ka jingpen kentang ngeladi. Haba kini kendo kini ke umba ke basyurke jong kawa Jordan. Ki la ban mat ya ke jingyap ke basyurke. Ka ba sngoten nat kalong. Bagi ne ki kon Israel ki sngot ho yaladi. Ba kenam la da lele ban cross ya ke ne kawa Jordan. Klem ka jingalam bat klem ka jingdon ringkat ke jong Blei. Ki kon Israel hakata ka step kila yeng hakmat jong Joshua. Bat kila pendem la dia kmat jong U Blei. Bat kila penkentang la dia hagabakum kata ka step jong kata ka por. Bat hadien bagila depan penkentang. Ka Bible ke thu ingi bagila ya ling ba jong kawa Jordan. Bat hadien bagila ya ling ba jong kawa Jordan. La ong ba kata ka wa ka ba kraw kawa Jordan. Ki ki jong ka kila yeng ki kanton hakmat jong ki kon Israel. Ki kon Israel kilai ya ka kamba ka ba pela ka jong U Blei. Ka daw ka ba kraw ka long. Namar ha kata ka step. Kila shim ya ka jingkot jingmut. Ban pen kentang yalade hakmat jong U Blei. Ngikin mau yo try jong U Jisu Khrist. Hashwa bun sedang ya ka ministry ka jong U. Hasla jong ka ni kendo. Ka ka ba U Jisu lale ka long. Ula lej ban pen kentang yalade syakari klau. Ula pen kentang yalade manla ka step. Uju sngoten nat ban penlut ya kapor ka jong U bat ukpa jong U bahabneng. Namar ba U Jisu usngot ho ya ka dor jong ka jingpen kentang ngelade hakmat jong U Blei. Ikan mau yo samla Daniel. Ba kumno U Daniel manla ka step uju dem persya ya ka Jerusalem. Bat kata ka jing dem kata ka jing ngu ka jong Daniel. Kadika dak jong ka jingpen kentang ngelade hakmat jong U Blei. U Daniel usngot ho
Ba unum la da lady ban yo eka jingjob aka jingim. Klem da pen kentang yala de hakmat jong U Blei. Ki parbinget ki besngap ikani ke kubor hakani ke step. Bon sien haka jinyai lenti ke jongi. Ni sha job bat ni sha rem bat ni feel no haka jingim ke jongi. Bon sin ni hap no haka jingim ke jongi. Bon sin ni sha job no haka bor ke jong soitan. Ka wei ne ki daw ki bakrau ka day bangim shim la pen kentang ngela de hakmat jong U Blei. Ka por ban pen kentang ngela de kalong ka por ka ba koridor hadu kata hakani ka step jong kani ka skiru hashwa ba pen jam pen yan ling ba jong kani ka ski kalong ka ba koridor kalong ka ba don kam yang ba de pi bangin pen kentang ngela de hakmat jong utrai habangi pen kentang yala jong ka met yala ka jong ka mynsiem ka jong hakmat jong utrai yen man ya ka jing job haka jing im ka jonga bat ka jong pi kamut ayu habingi ong pen kentang ngela de ka Ktien pen kentang ngela de lani consecrate yourself kadai ka por haga bangi penlut ya ka por ka jongi bat U Blei kadai ka por ka bangi penlut shimet yala ka jong ka jingim ka jongi bat U Blei kadai ka por haga ba ni examine lani ngi yet la de bat ni yathu yaki aka baro ke bangi ngi don show U Blei ngim long ki breu ki baklan ni long ki breu pela hap no akapo ni long ki breu ki sha job no ka bor jong ka po namar kata ngi don kamban pen kentang habangi pen kentang la dia kani ka step jong kani ka ski ka ban ningkong ka bangi ngi de ban le kalong ngi de ban pen red la dia hakmat jong U Blei ni don kamban don ye ka don wot jong ka jing sngoret habangi pen kentang la dia hakmat jong U Blei ka ba ar kalong ngi I ya ka jing bom la ka jongi ni de bani I bangi long ki brio ki bomla bat ki bomler kam hakmat jong kani ka perthai kabalai ni don company I ya ka jing tolat ka jongi habangi pen kentang la dia kani ka step kabamut bangi I ya ka jing tolat bat ka jing duna haka jing im ka jonga bat ka jong pi dei haba ni I kita ki eki baro ni pen kentang ya la dia hakmat jong U Blei ka por ban pen kentang la dia ka deru ka por lok pe I ka bangi I la dia bangi long ki brio ki bapop ni I ka jing long tengit ka jongi bat ni I ya ka jing khot ka jong U Blei bat abangi pen kentang ya la dia hakmat jong U Blei udon ka bor ban map iki pop ki jongi ban pen kerpang yangi khnang bangin la ban yan ling ba jong ka ni ka step ban ling ba jong ka ni ka ski ngin man ya ka jing job ha ka jing im ka jonga bat ka jong pi namar kata ha ka ni ka step jong ka ni ka ski ka khot ban ngai we ri pi lang baro ki ba pet ya ka ni ka channel ada dana pleng jongi ki bom pat ju pen kentang la dia kani ka ni ka step ka ba ka Ktien ka jong play ka khot ya nga ba de pi bangin pen kentang la dia hakmat jong U Blei in a ya ka por ka jongi hakmat jong U Blei ni em ki ni ki ski lok ba I ba bon sin ni la ban ai ka por ka jongi shakani ka perthai ni la ban penlut ki kentai ki mobile phones ki jongi ni la ban penlut ki kenta lember ki parlok ki jongi ni la ban penlut ki kenta ban ni lekai ban ni shangkai bat kani ka perthai rai bon sin bon nangi pat ngim ju ai ka por ka jongi bat U Blei hakani ka step habangi puson ka Ktien ka jong Blei kani ka Ktien ka jong Blei ka khot yang apa dia pi bangin long kita ki khon ki jong Blei ki ba minot disturb an puli ka Ktien ka jong Blei bat ki ba pen kentang le de manla ka step ashwa bangin jam ling ba jong kani ka sngi hi baro ka we hakani ka step kani ka khubor ka khot om tang ban pen kentang yala ka jong ka ching im kani ka khubor ka khot ru bangin pen kentang yala ka jong ka yeng ka sem ka jongi kani ka khubor ka khot yanga bat ingilang iwei pi we kani ka por ashwa bangin khim and step topin kentang la dia kmat jong utrai ashwa ba pen thia men men topin kentang la dia kmat jong utrai khnang ba ka jing im ka jongi kan long ka jing im ka ba job kani ka perthei ka bangi ni em ka long kum ka wa Jordan lok pa ye nya ban ya ling ba jong kani ka wa Jordan ka ba shirkai jong kani ka perthei ani thu epila da klem ka chingpen kentang la dia ngenam la da lele ban ya ling ba jong ka wa Jordan namar kata agani ka step jong kani ka ski ai begani ka kubor bla sama pedeng ka jingtlon long ka bor ya ka jingim ka jonga ya ka jingim ka jongi lang iwei pi we bangin yad shakmat ka jingim ka jongi yen yad ling ba kani ka ski da ka ba pen kentang yala ka jong ka met yala ka jong ka mynsiem yala ka jong ka jingmot chiperkat ni IT lot ya ka
shau try pada bing IT shau try utrai upen sle ingi naka bor mynsiem khoi khnang bing nang la ban chang ban job ikijing e kibing kendo akijing ka jonga ber ki chongpi to blen kur khu fi baro ki lok ki mynsiem ki ba khodon la dadana bling chongpi ki bompat don ru ada ke jinget kristan yani ka ktien ki chongpi ka khot yanga ba de fi ba U Jisu ba ngin ude U Jisu badan ka bor ban ben kentang om tang e pi shimen ru ben kentang e ka yeng ka sem ka chongpi ba ka yeng ka sem ka chongpi kan ma e ka jing sok ka ba palat e ka jing shampang ka jonga ba ki chongpi ngin pen kentang yala dia kini ke step ngakwa pen pandemic ki kli ke chongpi compare fi dona kali compare fi dona suro compare fi dona dukan fi dona kan no chaka kini ka step la ne pi dang pet ka pon men sngi na ka pon men miru akwa bangin pandemic ki kli ke jongi aga no chaka ka ba ki don kana bangin yo ban pen kentang la dia lengba kini ke step jong kini ke sngi tu blen kur khu pi baro ki ba pen ya kene ka program kini ke step jong kini ke sngi ini IT kini ke por aga jing duai sashi sien ni pen kan mau la da dan apring chongpi ke badan kami kan no jing slok ke kerpang kadan ka counseling center bala pen kerpang na kaliang jong good news TV pila ban phone hau number bala bu arum kenapa ki counselor kan yo ban ai ke jing slok bat kam tam kan yo ban kershani ke yeng sem ke jing im jong fi shimet aga jing duai blame kurku nagam da ka buram ke chongu amen yin IT ya kini ke por aga jing duai sashi sien pat kenrat ngiwan ye kapan aingu ye meh kani ke step bangi yo ye kani ke lat ban ye puson ban ye berkat ye ke ktien ke ba em ban ye ktien ke ban cheliu ke chong meh ke ktien ke chong meh ke hikai ye ngi ha kani ke step kenrat bangin pen kentang la dia hakmat chong meh oi try bun sien ha ke jing bun kam ke chongi ngila le klet ye meh kenrat ngila persyang dala de ban yan asla jong kani ke kendo kenrat re bon sin ngi klet ban pen kentang ngila de hakmat chong me kenrat ba bah kani ke step yiwan ban IT yala ka jong ka met yala ka jong ka mynsiem ka jongi hakmat chong me to pen kentang ngi hakani ke step pendap ini de ka bor mynsiem jong me pen sle ngi kenrat kani ke step ashwa bengin jam ngin yai lingba ki mau jam lingba jong kani ke sngi ya rap kenrat ingi habang ilapen kentang la dia ngin sha job shu kenrat ka bor jong ni ka pertai en ringin long kinong job habang ilapen kentang yala ka jong ka mynsiem ka jong me kerku kenrat kham tam ru ha ni ka bor yaki khun ki jong me ki ba pet ya ka ne ka channel ha ni ka step matip ya ka jing e ka ba kindu a hiang sem matip kenrat ya ka jing e ka ba kindu a ka jingim ka jong ki shimet matip padon pling jong ki ba pet ya ka ni ka channel ru ki badana pedang ke jing tiapang age jing stom ke jong ki ngat duai ken rat baba mamen kentang ye kilang baro ken rat ada dana pedang jong ki ke ba ke jing pang kala jor kim don ke we pat kalat ngat duai ko try Jisu baling ba ke jing pen kentang ke jong ila dia ke ni ke step ba ke snam ke jong me kan long ke jing pen kia na ke menta kita bapang bat ke bestom ker kui ke good news TV ken rat bagi nang la ko try ban pen sapriang ye ke kubor ke jing pen em ke jong me haki pen rio paro nyai ti ya gani ke sngi ba yala ka chong ka ching yam ni pen kan tang la dia hakmat chong me haka kyrteng ka jong U Jisu ni pan ni dem ni ngu ikini paro amen.